Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badai Pet yang ketanat jengok kai perthai ubak pol lingdo ulaong bagi sarkar jela kan sepentrai kamno ya ke OTT ban kenteo yaki film khasi marsudap nyau vote ke election MP Lok Sabha kata hadin ke Sautarik Ujelleo arjara arpusa habaya keren berubah pol lingdo hadin baladat pet ya ke film Chiti State Central Library Shillong ulaong ba kani ko OTT kandai ka thong jong sarkar na benta ban kersan yaki film khasi uba pol ulai ro ru yaki jing tibet jong ka director jong ka film ka kong simi kong tiang ban shna yaka film ka chithi ke ni gede ke sinjam ke khaw han na benta ki movie jongi si jan dia movie namar kawai ke pi ya ke jingla ke jongi ban penwan yaki ingredients ki prepare jong kan ya khana bat penlong ya ka ru ke ba belum gripping ke bat ya ke attention jong ki nong page bat ha ko por kedon ka fine balance pring jong ka narration ka script bat kumju ki elements kum ki jigwai ki beran haka bat kamtam ke benta jong ki cast we benta ke iba ki kimya komsyo bat ki we pat ki jaj budil bat ki we pat ki film industry hoi ki jing kawai ke ba ngin hap pan wan ra hi ka awareness kolong baki pajba ki jongi kin bang kin don ka kin develop ka interest ya kini ki local movies ni iba ki be ki la ya cha khat ba yangi ki jela ki ba ni khen ki be keduk shibun ki jing kum ka Manipur dari ka film industry jong ki ka la long pa ka ba khan di banle e kani nasngo don kam ba ngin create ka awareness ni na ka liang jong ka sarkar ngilai persang benta ka skam hi ngi la de pan menjur banchna ya ka cineplex hangni susutham auditorium bat ngila nang ya chkhmat bat kajing pen kre ya ka ga cineplex ban kita khamtam ya kajing don kam jong ki film try jela gi jongi sarkar daladi ka namla ban thau pathai lada kam don ke interest lada kam don ka passion lada kam don ka jing shit hem jong ki paj ba ban ya kersan lang ban mi chkhmat kumba ki kersan ya ki pat ki movies jong ki pada ki jaj kiti masalah macam film menteri sarkar sebab itu meyakini di entertainment waktu sud di school di college itu macam jadi kaimo maksudnya yang selain film kadang kakala hot kaniru kani shi bentar na kajing tu jongi ka bat dei na kata kada bagi kwa bangin wanra ya ka cineplex hangni ka banlong ka bai suk ya ki pai ba bakin ru kini ka ba ar ngila ai ru ka support ko bi kani movie chithi da ka ba ngila ai ya ka discount na kaliang ka department of arts and culture ka bai dei bat ka charges ya ka by hall di bat cisin mengilala ali barang ra ki movie halls ngi chabaro ki district headquarters ke wala dei lupa thong jong ni ka sarkar de kata kala nang penlong susu bagi jungi si ke jing jengai ke kawan ke jing te jong ka kam ke penlong ki bagi jengai hindai cisin mengilala lele ben lek ki district headquarters de kala nang penlong ki bakan kamsok susu bak access jungi movies ki jong kata kin kumang ong pi kan hap hi bat sedang na ka interest ke bagi beliau jongi kit pergi lara ki don hi ka interest ngan IP kan uksa ka ba jandu ka Assam kala don ka film industry ka ba klan ba wat la ka Bollywood ka de ka bor ka ba law we ki movie industries ka ba he tam pertai hendai la da pipet ha ki screen ya ki film de ki traishnong kuma Assam but Manipur ki gini ki wan chakhmat te ni kwa ay kata ka jo bagi nyo jingi kai na kini ki marjan jongi kawai kalong ba kinam no kinam give up namar ba kumba kalong menta bat kumba kalong live host na mensua kala IPR shibun menta ngila don ki bro ki wala apen tibet ila dia ka cinematography production ka technology kala ki ubha facilities ki wa ngi ai ki home studios ki labun recording facilities ki la khambha shibun sha kala per shibun ya ka bakal long
wat arfau snem mencuaru kadang sadin bah kadang Hendrai ke mentah kumbal titik ya ke quality jong kene ke movie kadang that screen mentan kalau long second to none di nak tak tahu nga pensur ya ki producers ya ki script writers ki bagi nyami syakmat namar kani kadai sakawai pat ka lat ka lenti ban pedkiu ya kayo ka kot ka jong ui ba amdei tang mangi iban lek wat ya ki movies jong kiwei ndai kiwei ru ki dei ban wat ki movies ki jong ngam ngan youtube hok ipi ngan hap shim por ban pet yang ya kani movie namar menta ka skila screen ya ka kani ka skilong tray di kalong ba ban ai por bro arkan tatam di hendrai kong simi la kular ba insa penyo ya ka kopi ngan yo ban pet aku por ke ba kelut ba kasi the letter the they ka means of communication but ka ne ka movie hi kadai ba ka iba kumno ka communication la kalong ka babaha kalong positive la ne ka bas new negative kumno ka impact ya ka jingi dai para brio kata kadai ka kubor ka bangayo social media ka ne kadai ka movie ka ba la base aki por shwa jong ka jing jur jong ka ne ka impact jong ka social media but ka pedi ru ba ka communication ka jingya sulok ka jingya kanai aprengki para brio kadang kam klan cibun penya ka bakalong bentar wa kan ni ka jing pen krek jong ye ka OTT kala aya chakman but ni community ba tang la hiban weng ye kan ni ka operation ke rekam jong ni ka model code of conduct ngin sa la ban launch ka officially ngampat yo ya ka kilanang bun di hendrai ka final report ngan seshim haswa jong ka bentuk atat benlift ya ka MCC kani kedai ka platform kedai ka rensan to biang ba na benda di film producers ke jongi mat kamtam bagi yo ya ka jing kersan jong ka sorka te pisung tu ka reach ke jing la ban poi jongi ka la nang long bun puncak banya ka ba lada kile privately le tang marwai kan lengkap